Blei ba stad ba tip baroh. Nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta, ka por kaba kordor ba ngi ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit skhem ba U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ngi baroh kat kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren ha kane ka por kaba mynta lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ba ngin ïoh ban ïakren ha kane ka por ka dei na ka shithi ka jong u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 11. Ka phang pdeng kaba ngan ïoh ban kren ha kane ka por ka dei shaphang ka jingleh rit bad ka jinglong khraw U Jisu. Ka phang pdeng ba ngan ïoh ban kren ha kane ka por ka dei shaphang ka jingleh rit bad ka jinglong khraw U Jisu. Ïa kane ka shithi dei u Paul uba la thoh ïa kane ka shithi sha ki parabangeit kiba don hapoh Philippi. U Paul u la thoh ïa kane ka shithi namar balei? Dei namar ba u Paul u don kata ka jingïadei kaba hajan eh bad kine ki parabangeit kiba don ha kane ka shnong Philippi. Dei u Paul uba la leit ban ïalap ïa ki parabangeit kiba don hapoh Philippi, bad dei u Paul uba la sdang ïa ka balang kaba don hapoh Philippi. Bad kumjuh u Paul ka don ka daw kaba khraw balei ba u Paul u thoh ïa kane ka shithi sha kine ki parabangeit kiba don hangne. Dei namar ba u Paul ha kane ka por um lah shuh ban ïakynduh bad ki marmet. Namar ba u Paul ha kane ka por u don hapoh ïing byndi, um lah ban ïakynduh ïa ki parabangeit kiba u ïeit eh. Uba la ïoh ban ïasyllok bad ki ha ki por kiba la dep. U la ïoh ban ïakren bad ki ha ki por kiba la dep. Ha kane ka por u don ha ka ïing byndi. Kumta u sngew kynmaw ïa ki, bad u kynmaw ïa ki ha ka jingim ka jong u, bad u thoh da kane ka shithi ïa ki parabangeit ban kyntu ïa ki, ban hikai ïa ki, ban pynkynmaw ïa ki shaphang ka jingim ka jong U Jisu, ba ma ki ki la bud ïa u bad ki la long kita kiba ngeit ha ka jingim ka jong ki. Ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka por lyngba ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba san. Ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba san, ka bynta kaba nyngkong. Lada ngi peit ïa kane ka dkhot kaba ar, hangne kane ka kyntien kaba sngewtynnat eh, u Paul u ong kumne. Kane ka dkhot kaba ar u ong, ba phin ïalong kajuh ka jingmut. Kane ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban pynkynmaw ha kane ka por, ka dei kane ka dkhot kaba u Paul u la thoh ïa ki parabangeit kiba don hapoh Philippi. U ong ba phin ïalong kajuh ka jingmut. Parabangeit ba ïeit jong nga ha U Trai Jisu, balei ba u Paul u thoh ïa kane ka kyntien, ïa kine ki kyntien kiba long shisha ki kyntien kiba long jingkyrkhu ïa ki parabangeit kiba don ha kane ka shnong? Namar ba u Paul u sngewthuh ba ha ka jingïadei ka jong ki shi parabangeit ka don kata, lehse ba kim don ïa kata ka jinglong, kata kajuh ka jingmut ha ka jingim ka jong ki. Ngi i naduh ka dkhot kaba nyngkong nangne ter ter haduh kaba san. Ki don kine ki kyntien kiba u Paul u la pynpaw hangne. Ka jingpyntngen, ka jingpynshngaiñ, ka jingïasyllok u mynsiem, bad ka jingleh isynei, ka jingïasngewsynei. Kine ki dei kita ki kyntien kiba u Paul u la thoh ha ki parabangeit. Namar balei? Namar ba nga sngewthuh haba nga pule ïa kine ki dkhot, ha ka jingïadei ka jong ki shi parabangeit, ki donkam ïa kata ka jingïapyntngen ha ka jingim ka jong ki. Ka donkam ïa kita ka jingïapynshngaiñ ha ka jingim ka jong ki kum ki parabangeit. Bad kumjuh ruh ïa kata ka jingïasyllok ka jong u Mynsiem, ïa kita ka jingïadei kaba kynja mynsiem ha ka jingim jong ki para bangeit. Bad kumjuh u Paul u ong ïa kita ki jingleh sngewsynei ruh ka dei kata keiñ kaba don hapdeng jong ki para bangeit. Kumta u Paul u kyntu ïa ki para bangeit lyngba kine ki kyntien ba ki dei ban don kata ka jinglong kaba kin don kawei ka jingmut. Bad kine ki kyntien kiba kham sharum ruh u Paul u kren shaphang kata ka jingïaieit. Ka jingïaieit u Paul u pynkynmaw ïa ki para bangeit ba ki dei ban don kata ka jingïaieit kaba shi mynsiem bad kaba ïadei jingmut. Kine ki dei ki kyntien kiba u Paul u kyntu ïa ki para bangeit kiba don hapoh Philippi ba kin don ha ka jingim ka jong ki. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, u Paul u kren ruh ïa kine kiwei pat ki kyntien ha kane ka dkhot kaba lai. U Paul u kren shaphang kata ka jingïadei ka jong ki shi para bangeit ba kim dei ban ïa pyneh iwei ïa iwei. Hangne ka ktien jong U Blei dkhot kaba lai ka ong, wat leh ei ei ruh da ka jingïapyneh lane da ka jingsarong, hynrei da ka jingsngewrit to ñiew phi ki paralok kiba kham bha ban ïa lade. Kine ki dei ki kyntien kiba sngewtynnat kiba u Paul u la kren hapdeng jong ki para bangeit. U kren ïa kine ki kyntien u ong kim dei ban don kata ka mynsiem ban ïa pyneh, ban don kata ka jingsarong ha ka jingim ka jong ki. Hynrei ki dei keiñ ban ñiew ïa ki paralok kiba kham bha ban ïa lade. Ka mut kata ka dei keiñ kata ka jingsneng ka jong u Paul ba kin don kata kawei ka jingmut ha ka balang, ki dei ban long kum kita kiba ngeit, kiban don ïa kine kiei kiei ki jingim lane kita ki jinglong kiba kynja mynsiem. U Paul, dkhot kaba saw bad kaba san ruh u pynkynmaw hangne ba ym dei eh u para bangeit ba un khmih lynti ba dei beit ban kohnguh tang ïa kaei kaba kren u lane ka. Hynrei dei ban burom markylliang. U Paul u ong khlem da khmih uwei pa uwei tang ïa la ka jong hi, hynrei uwei pa uwei na phi ïa kiwei pat keiñ. Ka mut ngi dei ban ïa burom iwei ïa iwei. Ka mut dei ban ïa burom iwei ïa iwei ha ka jinglong jong ki para bangeit hapoh jong ka balang. Kita ki dei ki kyntien kiba u Paul u kren ïa ki para bangeit hapoh Philippi. Bad kawei pat ka bynta kaba sngewtynnat eh hangne ka dei kane kaba u Paul u ong kumne, to ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha u Khrist Jisu. Balei ba u Paul u kwah ïa ki para bangeit ba kin don ïa kawei ka jingmut? Namar ba ngi i, ngi kynmaw ïa ka mission kaba u Jisu u wan ha kane ka pyrthei. Ngi kynmaw ïa ka jingdon ka jong u Jisu ha kane ka pyrthei. Mynba u dang im kum u briew ha kane ka pyrthei, u Jisu u leh kumno? U Jisu u kren ïa baroh ki briew. Kam pher la ka long ki briew kiba duk, kam pher la ka long ki briew kiba riewspah, kumta ter ter. Hynrei u Jisu u long u pyni kata ka jingïeit ïa ki briew ha kato ka por. Bad ka long shisha ka jingkyrkhu ïa ki briew. Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga ha u Trai Jisu, u Paul u kyntu ïa kine ki para bangeit kiba don hapoh Philippi ba kin don kawei ka jingmut ha ka jingshakri ka jong ki ïa U Blei. Kumta ha kane ka por kaba mynta, ki dei kine ki kyntien kiba u Paul u la kren ïa kine ki para bangeit hapoh Philippi. Nga ruh ha kane ka por nga khot lang ïa ngi baroh kat kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren, ïa ngi ki paralok baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren. Nga kwah ban ong ïa ngi, to ma ngi ruh ngi dei ban don kawei ka jingmut ha ka jingim ka jong ngi. Namar balei? Ba ha ka jingim ka jong ngi ngim lah ban im marwei. Ngi don ha ka jingim ka jong ngi, ngi don ki bahaïing hasem, ngi don ki paralok ki jong ngi. Ha ka balang kaba ngi don, ngi don ïa ki para bangeit. Kumta ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ba ngin don kata ka jinglong kawei ka mynsiem, lane kawei ka jingmut. Ka jinglong kawei ka jingmut ka dei kawei kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi kum ki bangeit. Bad la ka long ha uno uno u briew lane ka briew, ngi donkam ïa kata ka jinglong shi jingmut, la ka long ha kano kano ka bynta ha ka jingim ka jong ngi. Ka bynta kaba ar. Ka bynta kaba ar, u Paul u kren ïa kine ki kyntien ïa ki para bangeit kiba don hapoh Philippi. Ka bynta kaba ar, ka dkhot kaba 6 haduh kaba 8. Ngi i hangne u Paul u kren wanrah ïa kata ka jingsngewrit ka jong U Jisu. Ka bynta ba ar ka dei ka jingsngewrit ka jong U Jisu. Kane ka dkhot kaba 6 hangne u Paul u ong kumne, uba u la long ha ka dur U Blei, um shym la ñiew eh ban bat, ban long marryngkat bad U Blei. Kata ka dei kawei kaba u Paul u la pynkynmaw ïa ki para bangeit kiba don hapoh Philippi, ban pynkynmaw ïa ki ba U Jisu, baroh ngi tip, ma ngi kum ki para bangeit, ma ngi kum ki Khristan, bad nga lah ban ong ba ha ka pyrthei baroh kawei haduh kine ki sngi kiba mynta, bun na pdeng jong ngi ngi la tip ba U Jisu u long U Khun jong U Blei. U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ha ka jingphah ka jong U Kpa jong u ba ha bneng, ban pyndep ïa ka mission ka jong u, ban wan sha kane ka pyrthei, ban wan kein ban pynim ïa ki briew na ki pop ki jong ngi baroh. U Paul u pynkynmaw ïa ki para bangeit kiba don ha kane ka balang, ha kane ka shnong Philippi, ba U Jisu, hangne ka ktien jong U Blei ka la ong, u la long ha ka dur U Blei. Sngap, u la long ha ka dur U Blei, hynrei um shym la leh ban pynmar ïaryngkat ïalade bad U Blei. Kata ka dei kata ka jinglongrit ka jong U Jisu, kata ka dei ka jingsngewrit ka jong U Jisu, kaba U Jisu u don ha ka jingim, kaba u la pyni ïa ka nuksa kaba bha eh na bynta ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Ka dkhot kaba 7, hynrei u la pynsuda ïalade, u la shim ïa ka dur mraw, haba u la jia long ha ka jingsyriem ki briew. Te haba la shem ha u ka rukom u briew, u la leh rit ïalade, bad u la jia long uba la kohnguh wat haduh ka jingïap. Hooid, ka jingïap, ka jingïap ka diengphna kein. Para bangeit ha U Trai Jisu, ki paralok baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren ha kane ka por, nga kwah ban ong kumne. Une U Jisu, uba nga ïalap ïa phi, uba nga ïathuh ïa phi lyngba kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta, une U Jisu u la pyni ïa kata ka jingsngewrit, ïa kata ka jinglongrit ha ka jingim ka jong u. U la pyni ïa kane ka nuksa kaba bha eh. U Paul u pynkynmaw ïa kine ki para bangeit kiba don ha ka shnong Philippi. U ong ba U Jisu u la shim ïa ka dur jong kata ka jinglong mraw. Baroh ngi tip ïa ka jinglong mraw. Ha kine ki sngi kiba mynta ngi lah ban suk, ngi lah ban sngewthuh ka mut aïu u mraw, ka mut u shakri. U shakri u hap ban burom ïa u kynrad jong u. Une U Jisu, uba long U Khun jong U Blei, uba long marryngkat bad U Blei, nga lah ban ong kumta namar balei? Ba U Jisu bad U Blei bad U Kpa ki ïalong kajuh. Hynrei kata ka jingleh rit ka jong u, u la shim ïa ka dur jong u mraw. Hangne kata ka nuksa kaba U Jisu u la pyni ha ka jingim ka jong ngi. Balei ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban pyni ïa kata ka jinglong mraw? Ngi kynmaw na ka gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 45. Hangne U Jisu u ong kumne: Naba shisha U Khun u briew um shym la wan ban ïoh shakri, hynrei ban shakri bad ban ai ka jingim ban long ka jingsiewspah na ka bynta kiba bun. Ka dei kane keiñ ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban wan ha ka dur ka jinglong mraw, ban wan ban shakri ïa ngi, ban wan ban pynim ïa ngi, ban wan ban don kata ka jingïadei kaba hajan eh bad ngi. Ka dei kata keiñ balei ban wan ha kane ka pyrthei ban long kum uta u shakri, ym ban shah shakri. Ka dei kata ka mynsiem kaba U Jisu u wan. Ka dei kata ka jingmut kaba U Jisu u wan. U wan keiñ ban ïarap ïa ngi. Ka mut aïu u shakri? Haba ong shakri ka mut ban ïarap dei ïa u kynrad. Te ka mut ha U Jisu u wan ha kane ka pyrthei, u wan keiñ ban shakri ïa ngi, ban ïarap ïa ngi. Namar balei? Ba ngi long ki briew kiba pop, ki briew kiba ngim lah ban ïarap ïa lade. Ngi long ki briew kiba ym don jingkyrmen. U Paul u pynkynmaw da kine ki kyntien ïa ki parabangeit kiba don ha kane ka shnong hangne hapoh Philippi, ba u ong keiñ ba ki dei keiñ ban kynmaw ba U Jisu u pyni ïa kata ka jinglong rit ha ka jingim ka jong u. Parabangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ong kumne. U Jisu, kawei pat ka bynta kaba sngewtynnat eh, ka long ba U Jisu u la shah halor ka diengphna. Ngi kynmaw ïa U Jisu hashwa ba un leit, hashwa ba U Jisu un sa shah kem noh ha kine ki shipai, ba U Jisu un sa ïakynduh kum kane ka jingmad, ka jingeh ha ka jingim ka jong u bad ka jingtynjuh kiba bun ha ka jingim ka jong u, hashwa ba un leit ha u lum Kalbari ban shah sahnarphna ïa u, U Jisu u duwai. U Jisu u duwai, u ong hangto, u ong, Ko Pa, lada don lad ban lait kane ka khuri na nga, hynrei ym kumba nga mon, hynrei ka mon jong me, ko Pa. Ka dei kata ka kyntien kaba U Jisu u la shah ïap halor ka diengphna. Para bangeit, ha kane ka por nga kwah ban ong kumne. Kine ki para bangeit kiba don hapoh Philippi, haba u Paul u kren shaphang ka diengphna, ki la sngewthuh bha shaphang ka diengphna. Namar balei? Ba ha shnong Philippi, ba bun ki nongshong shnong ki dei ki nong Rom. Kane ka diengphna ka dei kaba la wanrah da ki nong Rom ban pynshitom ïa ki briew kiba sniew, ki briew kiba dakait, ki briew kiba ym don shuh ka jingkyrmen ïa ki ba kin im, sa tang ban shu pynïap beit ïa ki. Bad kum kita ki briew ki sah ha ka diengphna, lane ban pynshitom ïa ki ha ka diengphna bad kin ïap noh artat ka jingim ka jong ki. Ka dei kata ka diengphna. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei ba une U Jisu uba khlem pop, U Jisu u bym don kano kano kaba sniew kaba u leh ha ka jingim ka jong u, hynrei da ka jingsngewrit ka jong u. Kaei kata ka jingsngewrit kaba U Jisu u pyni ïa ngi? Ka dei kata keiñ kaba u wad, um shym la leh ïa ka mon ka jong u, hynrei u la wad ïa ka mon ka jong U Blei bad U Kpa uba la phai u sha kane ka pyrthei ban wan keiñ, ban ïap halor ka diengphna, ban shah halor ka diengphna, ban ïap na bynta ki pop ki jong ngi. Ko ki paralok kiba ïeit eh, ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ong kumne. Ha jingshisha dei ma nga bad ma phi ki ban ïap ha ka diengphna. Namar balei? Ba ngi long ki briew kiba pop, ki briew kiba ngim lah shuh ban mih na kata ka pop. Hynrei U Jisu u la ïap, u la shah da lade ha ka jaka jong ngi ba ngi ngin ïap. Hynrei U Jisu da kata ka jingsngewrit, da kata ka jingleh rit ka jong u, u la shah da lade, u la leit da lade ha kane ka diengphna bad u la shah ïap halor ka diengphna. Bad balei ba u shah ïap halor ka diengphna? Ban pynim ïa nga bad ïa phi. Ko ki paralok kiba ïeit eh, ha kane ka por kaba mynta, lehse phi don ha ka jingim ka jong phi ha kane ka por, phim lah shuh ban lait na kano kano ka pop kaba don ha ka jingim ka jong phi. Kam pher la ka long kano kano ka pop ruh. Hynrei une U Jisu u la ïap na bynta jong nga bad jong phi, ïa ngi iwei pa iwei. Te kat ki briew kiba kwah keiñ ban ïoh ka jingim, peit sha ka diengphna. Kane ka pyrthei kam lah ban ai ngi ka jingsuk. Nga kwah ban ong ïa ngi ha kane ka por ba dei tang ka diengphna. Ka diengphna ka dei ka jaka kaba la ibeiñ ha ki briew ki bym tip ïa U Blei. Hynrei ha ngi kiba tip ïa U Blei, ka dei ka jaka kaba ai ngi ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, ko ki paralok kiba ïeit eh, ha kane ka por kaba mynta kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren, une U Jisu u wad ïa ka mon bad u leh ïa ka mon ka jong U Kpa jong u ba ha bneng. Bad ka bynta kaba lai, ka bynta kaba lai, ka dkhot kaba 9 haduh kaba 11, ka kren hangne, u Paul u pynkynmaw hangne ïa ki para bangeit kiba don hapoh Philippi ïa kata ka jinglong khraw U Jisu. Ka bynta kaba lai ka dei shaphang ka jinglong khraw U Jisu. U Jisu u long khraw namar balei? Nga la ong mynne ba u leh ïa ka mon ka jong U Kpa. U Jisu u long khraw, ka kyrteng ka jong u ka khraw, bad baroh ki briew kin sa mane ïa u ha kata ka sngi kaba khatduh. Namar ba balei? Ba u la leh ïa ka mon ka jong U Kpa uba la phai u, u la kohnguh ïa U Kpa. U Jisu u la kohnguh ïa kata ka mon kaba U Kpa u kwah eh. U Paul u ong kumne ïa ki para bangeit ha kane ka dkhot kaba 9: Naba kumta te U Blei u la kyntiew ei ïa u, bad u la ai ha u kata ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Ngi ïohsngew hangne ba u Paul u ong kumne ïa ki para bangeit kiba don ha kane ka shnong, hangne hapoh Philippi. U ong ba U Blei u la kyntiew ei ïa u bad u la ai ha u ïa ka kyrteng halor ka kyrteng baroh. Sngap ka dkhot kaba 10 pat, ba ha ka kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan ïoh dem khrup, ki jong kiba ha ka bneng bad ki jong kiba ha ka khyndew bad ki jong kaba hapoh ka khyndew keiñ. Sngap ka jingkhraw jong ka kyrteng ka jong U Jisu, para bangeit. Ka dei kane keiñ ba u la kohnguh ïa ka mon ka jong U Kpa. Bad U Blei ba U Kpa u la pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ba halor ki kyrteng baroh. Ha kane ka por nga kwah ban ong kumne, ba ha kawei ka sngi, namar ba U Jisu u la leh ïa ka mon ka jong U Kpa, u la pyndep ïa kata ka mission lane kata kaei kaei kaba U Kpa u phai u ban leh ïa U Jisu. Bad U Jisu u khraw, ka kyrteng ka jong u ka khraw. Bad ha kawei ka sngi, hangne ka ktien jong U Blei ka ong, bad ha kata ka kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan ïoh dem khrup. Kaba mut ha kawei ka sngi ngi baroh ki briew kiba don ha kane ka pyrthei ngin dem khrup ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Namar balei? Ba U Blei uba don bor u la ai ïa ka bor ïa kane ka kyrteng ka jong U Jisu, ba baroh ki khohsiew kin ïoh dem khrup. Kine ki para bangeit kiba don hapoh Philippi, nga ngeit skhem haba ki ïohsngew ïa kane ka jingkren ka jong u Paul, nga ngeit skhem ka la pynkynmaw ïa ki ba dei tang U Jisu uba khraw ha ka jingim ka jong ki. Ka dkhot kaba 11 ka ong kumne, bad ba u thylliej baroh un ïoh phla shynna ba U Jisu Khrist u long U Trai, ïa kaban pyndon burom ïa U Blei uba U Kpa. Bad ha kawei ka sngi, ko ki para bangeit, ko ki paralok kiba ïohsngew ïa kane ka khubor ha kane ka por mynta, balei ba ngi phla ïa kane ka kyrteng ka jong U Jisu haduh kine ki sngi kiba mynta, naduh ki por kiba mynshuwa? Namar balei? Ba ka jingkhraw jong ka kyrteng ka jong U Jisu ka la kren ha kane ka ktien jong U Blei. Bad u thylliej baroh un phla shynna ba U Jisu Khrist u long U Trai. Nga ruh nga ïeng ha kane ka por kaba mynta ban ïoh ban phla ïa kane ka kyrteng ka jong U Jisu ha phi kum ki paralok ki parajor baroh kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, ba dei une U Jisu keiñ uba nga la mad ha ka jingim ka jong nga. Nga la ïakynduh ïa une U Jisu, la pynkylla ïa ka jingim ka jong nga, la pynkylla dur ïa ka jingim ka jong nga. Dei kane ka kyrteng ka jong U Jisu kaba khraw haduh katta katta. Bad haba la pynkylla ïa nga, ka pynlong keiñ ba ïa nga ngan phla ïa kane ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba halor ki kyrteng baroh, ka jingkhraw jong ka kyrteng ka jong U Jisu ka long kaba don bor. Para bangeit, ko ki paralok kiba ïeit eh, haba ngi ïohi ki briew kiba kren bad kiba ai ka jingphla sha mynsiem shaphang kumno ba ki la ïakynduh ïa U Jisu, ki don ki briew kiba khraw, ki briew kiba riewspah, ki briew kiba khraw ha kane ka pyrthei. Haba ki la mad ïa ka jingim ka jong U Jisu, ki sngewthuh ba dei tang ma u uba kordor ha ka jingim ka jong ki. Kam pher ha kane ka por la ngi long kiba kumno kumno. Ko ki paralok kiba ïeit eh, la ngi long kiba bieit, la ngi long kiba stad, la ngi long ki bym don kyrdan, la ngi long kiba don kyrdan, la ngi long kiba trei ïa ki kam kiba khraw, la ngi long kiba trei ki kam kiba rit ha ka jingim ka jong ngi, la ngi long kumno kumno. Lada phi mad ïa une U Jisu, phin sngewthuh ïa ka jingkordor ha ka jingim ka jong u. Ko ki bangeit, nga kwah ban ong kumne ha kane ka por. U Jisu u long khraw ka kyrteng ka jong u, dei ba u kohnguh ïa ka mon ka jong U Kpa uba ha bneng. Nga ruh nga kwah ban ong ha kane ka por ïa ngi kum ki Khristan. Ko ki para Khristan kiba ïeit eh ha U Trai Jisu, nga kwah ban ong kumne. Lada ma ngi ruh ngi pynrit, ngi wad ïa ka mon ka jong U Blei, ngi lah keiñ ban pynkhraw shuh shuh ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Bun sien ïa ngi kum ki para Khristan, ïa ngi kum ki bangeit ki jong U Trai, balei ba ngi hiar noh ha ka jingshakri ka jong ngi kaba kynja mynsiem? Namar ba ngim lah ban wad ïa ka mon ka jong U Blei. Ngim lah ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. U Paul u ong ïa kine ki para bangeit kiba u ïeit eh kiba don ha kane ka shnong Philippi ba ki dei kein ban kynmaw ba dei tang U Jisu uba khraw. Ma ngi ngi long aïu ha khmat jong u? Kat une U Jisu u la pyni kein ïa kane ka jinglong rit bad ïa kane ka jingsngewrit. Namar balei? Ban wan kein ban don kata ka jingïadei kaba hajan bad ïa ngi ki bynriew kiba don ha kane ka pyrthei. Ka bynta kaba khatduh nga kwah ban ong kumne. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, u Paul ka bynta kaba nyngkong u ong, shaphang kata ka jingdon lane ba ngin don kata ka jinglong kaba kajuh ka jingmut. Ha kano kano ka kynhun balang, la ka long ha kano kano ka kynhun balang, ngam da jer kyrteng ha kano ka por, la ka long ha kano kano ka shnong ka thaw, la ka long ha ka ïing ki sem, ngi donkam ne em ba ngin long kawei ka jingmut? Ka jinglong kawei ka jingmut ka dei kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi kum ki Khristan, wat ki bym pat long Khristan ruh. Ïa ngi kum ki para bangeit ba ngi donkam kein ïa kane ban long kawei ka jingmut. Ban leh aïu ba ngin lah pat ban long kata kawei, ba ngin don ka jingmut, kawei ka jingmut? Ba ngi donkam kein ba ngin don ka jingïeit. U Jisu u kren shaphang ka jingïeit. U ïai kren, u ïai kren shaphang ka jingïeit. Ba ngin don kata ka jingïeit, ngi dei ban donkam ïa ka jingsngewrit ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingsngewrit, haba ngi don ka jingsngewrit, ngi don ka jingïeit. Haba don ka jingïeit, ngi donkam, ngi don kata ka jingsngewrit. Bad haba ngi don kata ka jingïeit, bad haba ngi don ka mynsiem sngewrit ha ka jingim ka jong ngi, ngi lah ban wan ha kajuh. Ngi lah ban don kawei ka jingmut ha ka jingim ka jong ngi. Ko ki paralok kiba ïeit eh, ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ong, ngi donkam ban long kawei ka jingmut, la ka long ha kano kano ka bynta. Balei ki ïing ki sem ki jot ki pra, balei ki balang ki pait ki pra, balei ba ka ri ba ka jaitbynriew ka jong ngi ym don kata ka shongsuk shongsaiñ? Namar ba ngim lah kein ba ngin long kata kawei ka jingmut kumba une u briew jong U Blei, une u Paul, uba ïeit eh ïa U Jisu, uba la mad ïa U Jisu, u kwah ïa ki bangeit kiba don hapoh Philippi ba ki dei ban don kawei ka jingmut. Ka jingsngewrit. U Jisu u la wan khnang sha kane ka pyrthei ban wan kein ban pyni kane ka lynti, ka nuksa kaba bha eh ïa ngi, ka jingsngewrit. Hato phim sngewtynnat mo ban ïakynduh lane ïa u briew lane ka briew kaba sngewrit? Nga ha ka jingim ka jong nga kaba nga ïashem, nga ïakynduh, haba ïadei kam bad ki briew kiba don ka mynsiem sngewrit, ka long jingkyrkhu bad ngi sngewtynnat. Hynrei ba ngi kynduh pat ïa ki briew, la ka long kynthei ne shynrang, kiba don kane ka mynsiem sngewheh sngewsarong, sngewkut lad bha ka jingïadei kam. U Jisu u la pyni da lade kane ka jinglong kaba sngewrit. Kaei kane ka jingsngewrit kaba U Jisu u pyni ïa ngi, ko ki para bangeit? Ka jingsngewrit kaba U Jisu u pyni ïa ngi ka dei kata ka jingïatreilang bad U Kpa jong u ba ha bneng. Lada U Jisu u wad ha ka mon la jong, ka mut U Jisu u lah ban leh ïa kata. Hynrei U Jisu u kwah ban ïatreilang bad U Kpa jong u ba ha bneng. U pyni kata ka jingleh rit bad kane ka jingïatreilang ka jong u ka la long ka jingkyrkhu. Ko ki para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, ko ki paralok kiba ïohsngew kane ka khubor, ka jingsngewrit ka dei kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi. Nga ong kumne, ki briew ki ong ka jingtrei shitom ka wanrah ïa u soh jong ka jingjop. Ha ka jingsngewthuh jong nga pat nga ong kumne, ka jingsngewrit ka wanrah kein ïa u soh jong ka jingjop. Phi tip balei? Ha ka jingsngewrit ka don ka jingkyrkhu. Lada ngi trei shitom kano kano ruh, lada ngim don ka mynsiem sngewrit, ngin ym lah ban poi sha ka thong. Ngi i ki briew kiba khraw, la ki long ki nongsynshar ha ka ri bad ka jaitbynriew, la ka long ki nongtrei ïa ka kam ka jong U Blei, haba ki don ïa kane ka mynsiem sngewrit, U Blei u rah ïa ki na ka por sha ka por bad u kyrkhu ïa ka jingim ka jong ki. Balei ba ka kyrteng ka jong U Jisu ka long khraw haduh katne, ba ha kata ka sngi kaba khatduh ki briew baroh kin ïoh dem khrup ha kane ka kyrteng ka jong U Jisu? Namar balei? Ba ka kyrteng ka jong U Jisu ka khraw, ba u ïeit bad u leh ïa ka mon ka jong U Kpa. Kumta ïa ka kyrteng ka jong U Jisu la pynkhraw ïa kane ka kyrteng halor ki kyrteng baroh. Ym don ba kham khraw ban ka kyrteng ka jong U Jisu ha kane ka pyrthei. Dei tang kane ka kyrteng kaba don bor. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, ha kane ka por kaba nga kwah mynno, khamtam ïa ngi kum ki para Khristan, ïa ngi ki bangeit kiba la mad ïa U Jisu, kiba ngi la kam ïalade ma ngi long ki Khristan, ka mut kita ki nongbud ki jong U Trai Jisu. Haba ong Khristan ka mut kita kiba ïadei kata, kiba la don kata ka jingïadei bad U Jisu. Nga ong kumne, lada ngi dang kwah shuh shuh ba ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, to ngin don ïa kane ka mynsiem sngewrit kumba don U Jisu. Lada ngi kwah shuh shuh ba ngin nang pynkhraw shuh shuh ïa kane ka kyrteng ka jong U Jisu, to ngin don ïa kane ka mynsiem kaba sngewrit ha ka jingim ka jong ngi. U don uwei u rangbah uba nga ïakynduh, u ong kumne, balei ma ngi ki Khristan, u kren direct ïa ngi ki Khristan, balei ïa ngi ki Khristan haba la hikai ïa ngi ba ngin don ka mynsiem kaba sngewrit, balei pat u nga shi nga, nga shi nga ngi don ha ka jingim ka jong ngi? La hikai ïa ngi naduh ba dang rit, naduh ba leit jingïaseng khynnah, la kynmaw ba la hikai ïa ngi ba ngin don ïa ka mynsiem sngewrit. U ong kumne, ka la dei ïa ngi ba ngin peit bha, ba ngin khmih bha, sa shisien pat ngin don ïa ka mynsiem sngewrit. Ha kane ka por nga kwah ban ong ba to ko ki para bangeit, ngin pynrit ïa lade. Hooid ma ngi ngi lah ban leh kiei kiei kiba khraw, namar balei? Ba U Jisu u la ai ïa ngi ka bor, u la ai ïa ngi kata ka iktiar U Blei, u la ai ïa ngi ka sap kaba u la ai. Ngi don la ka jong ka jong ka sap kaba U Blei u la ai ïa ngi ban pynkhraw ïa u. To ngin pynkhraw ïa U Jisu, ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Blei uba don bor ka jong ngi lyngba ki sap kiba U Blei u la ai na bynta ka jingim ka jong nga bad jong phi. Nga kwah ban ong ha kane ka por, ko ki paralok kiba jor, to ngin don ïa kane ka mynsiem sngewrit kumba don U Jisu. Ko ki para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, ha kane ka por nga kwah ban ong sa kane kawei ka kyntien, lada ngi long ki bangeit, lada ngi long ki para bangeit, la kam pher la ka long kynthei ne shynrang, lada ngi dang don ka mynsiem sngewrit, ngi dang lah shuh shuh kein ban pynkhraw ïa kane ka kyrteng ka jong U Jisu kaba don bor bad kaba khraw bor ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ngan pule, hashwa ba ngan ïoh ban pynkut ïa kane ka jingkren, ngan pule kawei ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Petros, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 5. Ki kyntien kiba ong kumne: Kumjuh phi ki samla to kohnguh ha kiba kham tymmen. To kohnguh ha kiba kham tymmen. Hynrei baroh to phin ïakup ïa ka jingsngewrit, ïa kaban shakri paralok hi. Naba U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sngewkhraw. Sngap ka ktien jong U Blei ka ong, U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sngewkhraw. Hynrei kiba sngewrit u ai ïa ka jingaiei. Kata ka dei ka kyntien kaba nga sngewtynnat eh haba nga pule. Para bangeit, ka long kaba sngewsheptieng. Ka ktien jong U Blei ka ong, U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba khraw, ïa kiba pynkhraw ïa lade, kiba sngewkhraw, kiba don mynsiem sngewsarong. U Blei u ïaleh pyrshah. Phim sheptieng ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ko ki paralok kiba ïeit eh, ha kane ka por nga kwah ban ong ba to ngin ym don kata ka mynsiem sngewsarong ha ka jingim ka jong ngi. Namar balei? Ba ngi ju ïohsngew ruh ïa ki jingkren ba ka jingsarong ka lam hashwa ka jingjot. Bad hynrei ka ktien jong U Blei ka ong, ïa kiba sngewrit yn ai ka jingaiei ha ka jingim ka jong ngi. Para bangeit, ha kane ka por, bad ïa phi ki paralok ki parajor kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren ha kane ka por, nga buh hapdeng jong ngi ha kane ka por kaei ba ngin jied. Lada ngi kwah ba ngin long kiba sarong ruh, U Blei un pynbor ïa ngi. Lada ngi kwah ban long kiba sngewrit, kiba kynja mynsiem ha ka jingim ka jong ngi, U Blei un kyrkhu ïa ngi. Nga ngeit skhem U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa kine ki kyntien kiba ngi la ïoh ban pynsngew, kiba nga la ïoh ban ai ka jingkren lyngba kane ka ktien jong U Blei. To U Trai ka jingsuk un nang ai bor ïa ngi kum ki bangeit, khamtam ïa ngi ki Khristan. To ngin nang ïoh ïa ka mynsiem sngewrit ha ka jingim ka jong ngi. Bad ïa ngi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, U Trai un kyrkhu. Ka long kaba eh ïa ngi ba ngin ïoh ïa kane ka mynsiem sngewrit. Hynrei kawei, peit sha ka diengphna ka jong U Jisu. ki briew kiba la mad marmet ïa ka diengphna ka jong u Jisu, kiba la sngewthuh ïa ka jingshah ïap ka jong u Jisu halor ka diengphna, la pynkylla ïa ki dohnud ki jong ki, ïa ka jingsngew khraw ka jong ki la pynsngewrit ïa ki. Namar balei? Ba u Jisu u dap da ka jingïeit. Ngi ruh kum kiba ngeit ngi donkam ba ngin ïoh ïa ka jingïeit ha ka jingim ka jong ngi. To U Trai un ïoh ban kyrkhu lyngba kine ki kyntien kiba ngi la ïoh ban pynkynmaw ha kane ka por na bynta ka burom ka jong u Jisu. Ha kane ka por to ngin ïoh ban ïa duwai ba U Trai un kyrkhu, un ai bor ïa ngi kum ki para bangeit ba ngin ïoh ïa ka mynsiem sngewrit. To ngin ïoh ban ïa duwai. Trai Jisu babha, nga wan hajan jong me ha kum kane ka por kaba kordor eh keiñ ko Trai. Nga la ïoh ban pynkynmaw ïa kane ka ktien kaba im bad ka donbor ka jong me keiñ ko Trai, kaba me la ai ha ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit keiñ ko Trai babha. Ba ngin ïoh keiñ ban pule ïa ka ban long jingkyrkhu. Ai ba kane ka ktien ka jong me ha kane ka por kan pynkynmaw ïa ngi ba ngim long ei ei. Ngi long tang ki briew kiba tlot. Me long u Jisu bakhraw. Ngin pynrit ïa lade ha khmat jong me keiñ ko Trai Jisu babha. Ai bor ïa ngi keiñ ko Trai ki paralok kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren, ïa ngi kiba ngeit keiñ ko Trai ki para Khristan baroh, ba ngin don ïa ka mynsiem sngewrit ha ka jingim ka jong ngi, khnang ba ngin nang wanrah shuh shuh ïa ka burom ka jong me keiñ ko Trai babha. Da ka bor ka jong ngi ngin ym lah, namar ngi long ki briew ki bym don bor ei ei. Hynrei da ka bor ka jong me ngin lah keiñ ba ngin nang don ka mynsiem sngewrit, ba ngin nang lah keiñ ba ngin don ïa ka jingïeit ha ka jingim ka jong ngi. Trai kyrkhu ïa ngi, Trai ïarap ïa ngi, ngi donkam ïa me ha ki por baroh keiñ ko Trai Jisu babha. Bad kaba wai noh to ai ba ka jingaiei ka jong Jisu Khrist ba U Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei bad U Kpa, ryngkat lem ka jingsyllok pynshait bor ka jong U Mynsiem Khuid, kine lai U Blei shong sah bad ngi baroh kat kiba ïohsngew ïa kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Bad kiba ngeit ki jong me kiba don sawdong satlak jong ka pyrthei, naduh mynta sha ki bym bymjukut ngi duwai. Amen. Amen. Blei ba stad ba tip baroh, da ki khmat ba i baroh, peit hapoh dohnud jong nga, ri khuid phar, A Trai ïa nga. Blei ba ïeit, Blei ba shai, ïalam beiñ mynsiem jong nga. Blei ka jingstad, Blei ka bor, to shong bad nga man ka por. Blei ba khraw bor ba don bor, shong hajan jong nga barabor. Da burom ha nga phyrnai, hapoh jong nga dap, A Trai. Blei ba ïeit, Blei ba shai, ïalam beiñ mynsiem jong nga. Blei ka jingstad, Blei ka bor, to shong bad nga man ka por. Blei ba hok bym ju kylla, Blei ba hajan eh shisha, ha ka burom ba phyrnai, kylleng sawdong me don, A Trai. Blei ba ïeit, Blei ba shai, ïalam beiñ mynsiem jong nga. Blei ka jingstad, Blei ka bor, to shong bad nga man ka por. Blei ba khuid ba hok me long, burom jong me ai ngan phong, ka dur jong me ai ngan kup, da la thap pher ba shisha.